Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka jingkhang dam jong ka sorkar ïa ki paidbah ban mih na la ïing la sem kum shi bynta ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus ka la pynkha ïa kawei pat ka jingeh ha kaba ki nongdie ki la hap ban pynkiew dor ïa ki marbam kum ki jhur ki jhep na ka daw ka jingbym poi ki marbam shapoh ka jylla. Ha kaba ïadei bad kane, ka Batesi TV ka la ïoh ïa ki jingujor na ki paidbah kiba ud halor ka jingrem dor jong ki jhur ki jhep ha ki dukan shnong, kat haduh ba u tyrso u la shong dor haduh 40 tyngka shi khum, u sohsaw 60 tyngka shi kilo, u phan 40 tyngka shi kilo. Itu Lifebuoy है क्या? 30 tyngka, गलत मत बताओ। ये Lifebuoy है। हाँ, फूलगोभी 60 shi kilo, बताओ। फूल 60, गोभी 30। Kumno u tyrso shi khum? 30, 30. Shi kilo. Halo? Kubi pat? Kubi? 50 rupees. Yeah. Then dal, rice. Dal 80. Te mynta pat kumno phi ïoh stock pat de ko? Te wi dei pat ka dor pat ko? Ka dor ka tang khyndiat ko. Ïa dei 20 mynta ko. Long na stock ko ka la rem. Bang tu dei ka dor. Nangta pat de, phi ba ka demand pat ka bun ne kumno? Ka demand ka bun, tangba ka dok ka stock ka. Te kumno pat phi pyrshang ban pynbiang ïa ki paidbah pat de? Ka dei ka hap, ing mai ke kiba heh, ke kiba supply ke. Haba ïadei bad ka dor ko? Ha? Ka dor pat? Ka dor ka ju beit. Ka ju beit ka. Ki mahajon namar ngi shu shim beit na ki direct. Ta kin long phi ïoh stock bun ne khyndiat ne kein na ki ruh? Ïa ïoh, ngim ïa ïoh bun ne. Ka demand pat ka bun ne kumno ne? Ka shu biang hi, da katta katta hi ne. 60. 60. Then this cucumber? Itu भी 50 है। कहाँ से खरीदते हैं? बाजार से। बड़ा बाजार?